khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha kane ka por ba ka don ka jingkhang dam lane ka lockdown, baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla, naduh ki nongrep, ki nongbylla sngi, ki nongñiah kali kamai bad kumta ter ter, ki la don hapdeng ka jingeh kaba khraw, namar ba ka la ktah ïa ka kamai ka kajih jong ki. Bad kane ka buh jingeh ïa ki kumno ban pyndap ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Hynrei nalor kita sa kiwei pat kiba ïakynduh ïa kajuh ka jingeh, ki dei ki nongrep syntiew. Namar ka jingbym ïoh lad ban leit die sha ki ïew ki hat, bun ki syntiew kiba la jlop noh bad la hap ban shu bret kai. Ban tip ïa ki jingeh ba ki nongrep syntiew ki ïakynduh, ka Batesi TV ka la ïoh lad ban ïakren bad uwei u rangbah uba im beit thik tang da kaba rep syntiew. Une u rangbah u dei u Bah Yon Marbaniang, uba na ka shnong Mawreng Lyngkhwir. U Bah Yon u don 12 tylli ki sem kiba u rep syntiew ne ki poly house, khyndai tylli ki dei kiba don hapoh shnong, bad lai tylli pat ki dei kiba don sha lum. U rep bun jait ki syntiew kiba kynthup ïa ki syntiew kiba ju don ha kane ka jylla, bad ki syntiew kiba hap ban thied symbai na shabar jylla bad na shabar ri ruh, kum na Holland, na Japan bad na kiwei pat ki ri. Te ngan shu ïathuh khyndiat, nga nga dei uba nyngkong ha kane ka state Meghalaya uba ïoh skim nyngkong nangtei na poh ka office horticulture. Horticulture department kaba wan nyngkong ka skim ka dei ha u snem 1998. Da kaba burom ïa ki officer kiba la leit noh shadien, i DHO, i Blai nyngkong, i Blai ïeit ïa nga, ïohi ki jingtrei shitom jong nga. Namar kine ki symbai ki long kiba rit, ki syntiew, ki symbai haduh katta katta. Hynrei da ka jingtrei shitom nga la lah ban pynlong kam. Bad ha itai i por ym pat don kane ka biflim ba ngi tap mynta. Ha u snem 1998, thied ki plastik na ïew ngi tap sem. 6 bnai ka la pyut, ym long pyndonkam shuh. Da hadien hadien ka sa wan kane ka UV film. Te ym pat don ki high tech kumba ngi ïohi ba ka sem nar mynta la shna da ki nar bad plastik. Kato ka dei high tech kaba wan nyngkong eh ha u snem 2000, ha u snem 2002. Kaba ma nga nga ïoh kawei. Ka long tang kumba hapoh 100 square meter ka jingheh. Te kata nga dang pynneh hangtei ka don haduh mynta ka dang neh, kata nga la repair biang ïa ka, ka la sniew nga la repair namar nga dei u briew ba im na kane ka kam, ngam pynsep ei baroh ki jingïoh na ka sorkar, na ka horticulture department. U la ïathuh ha ngi ba um don kam don jam da kawei pat, hynrei u la shaniah tylli ban pyndap ïa ka jingdonkam ha ïing ha sem tang da kaba rep syntiew, bad u la im ha kane ka kam la bun bun snem, bad kaba u la sdang ban pynleit jingmut bha dei naduh u snem 1998. Khubor kaba nga don ha kane ka por ka long namar kine ki syntiew kiba la bsa ïa ka ïing baroh kawei na kane ka kam. Ngi rep ïa kine ki syntiew bad ka jingïoh kaba kyrshan ïa ban pyndap ïa ki jingdonkam baroh ha ïing ki long na kane ka kam. Hynrei kiba sngewsih mynta ka long namar kane ka lockdown, namar ka jingdon jong une u khñiang jingpang corona. Na ka liang ki bor synshar ki la pynjari noh da kane ka lockdown. Te ka dei ka jingshisha ban pyllait na kata ka jingsaphriang jong kane ka jingpang. Hynrei kaba sngewsih ban ong pat na ka liang jong ngi namar ngi im ja na kane ka kam. Haba ngim ïoh ban die ngi la poi pat sa ha ka jingjynjar la ïap thngan. Ha kine ki sem syntiew jong u ki don hynriew ngut ki nongtrei kiba u la buh. Hynrei mynta namar ka jingkhang dam u hap ban pynduna noh bad kiba dang trei mynta ki don sa tang ar ngut. Bad ïa kine ki ar ngut u artatien ba un dang lah ban siew bai bylla lada kane ka lockdown ka dang ïai bteng. Te mynta ngam ïoh die shuh te long ngan leit sha no ka ki nongbylla ruh buh hynriew ngut. Te mynta la pynpep saw ngut. Te mynta don sa tang ar ngut. Te ar ngut ruh ning saw la kyrshan shuh te da kam ïaid hi kine ki syntiew hap pynpep noh. Nong ai um ka. Tu ba ai um mynta. Te ki la ïa ud kan ki ong ni ñia leit sha no kan. Ñia bam da ai. Phin pynpep ïa lane namar ki long permanent bad don hynriew ngut. Te ngi pat ym lah kyrshan shuh kan. Ba shi ïa die kine ai bylla. Ym sngew lah shuh kyrshan. Lada u ïaid noh une la ki sngew synei ngi ban ai ki jingïarap mo ban ïa ïoh ban leit die ban ai. Te ym ïa ïoh kan ban ai bylla. Kumba ka long haduh mynta u la ïathuh ba ka jingduhnong kam long shuh kaba kai, naba ki syntiew kiba la phuh ki la jlop lut, bad kiba dang phuh ruh ki la sdang jlop. Nalor kata u la ong ruh ba ki symbai kiba u la sara ki la duh ei lut, namar ba la khapniah ki jaka thung na ka daw ka jingbym ïoh pynïaid ïew ïa kiba la don lypa. Une u rangbah u la batai bniah ruh ïa ki jinglut kiba u la pynlut, bad katkum ka jingkheiñ kaba u la buh ha ka dor kaba rit eh, ka la jan kot sha ka 9 lak tyngka. U la kyrpad na ka sorkar ba kan phai khmat lem sha ki nongrep syntiew ruh, namar ba lada ka long kumne, ka kam jong ki ka lah ban khyllem noh, bad kane kan buh jingeh ïa ki shano pat kin phai, lada jia ba kane ka kam kaba ki ju im ka khyllem noh. Namar ka jingim jong ngi kumba nga la ong ka dei na une u kam ba ngi rep syntiew. Te ngi don ha ïing kumne ngi thung ïa kine ki syntiew ter ba phi ïohi. Ki la dei ka por ba ngin die noh. Hynrei namar kane ka lockdown la shu sahkut lut. Kine lada ngim ïoh die ka mut ïa kine baroh khoit ngi hap ban bret. Te ka jingduh ka long kaba khraw haduh katta katta. Nalor nangta ngi don ki jingsngewburom ïa ki kmie kmie san jong nga kiba la ai jaka ban die ïa kine ki syntiew hangtei ha sor, te ngi buh ka dukan hangtei hapoh surok ba um Sohsun, ka dei pynnoh surok ba ïaid kali. Hangto ngi buh dukan jong ngi. Te naduh ba ka don ïa ka lockdown ha dukan ka mut ngim ïoh die ei ei shuh, ha ïing ruh ym ïoh die ei ei shuh. La sahkut lut. Nga pynsngew kum u nongrep syntiew ïa phi sha ki bor sorkar ba lada don kino kino ki lad ki lynti ban ïarap na ka bynta jong ngi ki nongrep khnang ba ngin ïoh ban bteng biang ïa kane ka kam. Lada kane ka lockdown kan bat jrong kumne, kine ki kam kiba mynta baroh khoit kin liem lut, ngin ym ïoh die. Haba ngin ym ïoh die shuh kine, ka mut ngin ym lah hi ban dang ïeng, ban dang khie khlieh biang. Namar ki smai jong kine ki syntiew ba ngi thied kine ki seasonal, shi paket ki don kiba 2000 haduh 7000. Te shi shi paket u don tang 1000 symbai, ba ngi sara ngi lah ban ïoh 700 tynrai. Te ka mut lada ngim ïoh die tang kaba symbai, ka jinglut ka la long kaba jubor haduh katta katta. Te ngan shu ïathuh bad batai ïa ka jinglut. Hangne ka sem syntiew baroh khoit ka don khyndai tylli. Kaba nga leh ïa kine ba ngi khot ki seasonal, kine kiba phuh mynta. Ka mut u syntiew shi samoi samoi ba ngi leh da ki symbai, Ki don san tylli ki sem. Te kawei kawei ka sem ka rung 15 buh rit ka jingïam jong ki syntiew, kawei kawei ka sem tang kumba 1500 trai. Te ka dor ha ka shi tynrai lane shi plastik une ba ngi thung ka lut 25 haduh ban da long die 25 tyngka. Te san tylli ki sem ka jinglut baroh khoit ka la long sha 1,87,500 tyngka. Kata ka long tang na ka bynta kine ki seasonal kiba la ïohi ba phi ba phuh bynta ter. Nangta ki don pat sa kine kiba ngi khot ki permanent. Kine ki permanent ka mut kiba long lynter ki syntiew, ka dor kham rem, kine ruh ki neh slem ki long permanent. Ïa kine nga la bynta noh tang saw tylli ki sem ba ngi thung ïa kine. Ngam buh heh ïa ka jingrung jingïam jong ki syntiew. Baroh saw tylli ki sem nga buh tang 4000 tynrai. Bad ka jinglut shi shi tynrai nga la buh rit bha, ka dor ka long tang 200 shi khiew. Namar kiba bun kine ki permanent ngim thung shuh na plastik, ngi ïa thung ha ki pots, ki khiew syntiew ba ngi ong. Te ka jinglut ka long tang 200. Te 4000 tylli ki khiew syntiew ha ka jinglut kaba 200 shi khiew ka la long 8 lak. Kata ka dei ka jinglut na ka bynta ki permanent. Te lada ngi plus lang u seasonal bad permanent, 1,87,500 u seasonal bad 8 lak u permanent, ka total jinglut ka long 9,87,500. Kata ka dei tang ki jinglut. Te ka mut lada ngim ïoh lad jingïarap nangno nangno, lada ngim ïoh die shuh une u syntiew, ka mut kane ka jingtreikam jong ngi mynta ka la kyllon, ym lah shuh ban ïeng. Ba don kane ka lockdown ngi la shu kut. Ba dukan te ngi hap siew. Namar kine kumno ba pli ki trai te ba la buh dukan, ki donkam jinglut kine kitai, ki donkam ba dukan, ngi hap shim beit. Ïa kata ruh ngi hap shu siew na pla. Kine ki long ba la dei ban die noh mynta, mynta ym don por shuh. Kine sa tang ar taïew kine syntiew la jlop noh. La poi sha ba kut. Kine hi kiba la don ha tmier. Kine da ïoh mynta mynta ka ïew ïaid noh ter ter. Lada ka pyrthei ka biang kim ju lap ap por haduh ban da long phuh katne. Tang ïohi iwei ar i jingphuh la don bad shu luit ter ki briew haitai por sngewtynnat bha. Namar ki phuh ha ïing jong ki. Mynta kine lada phi ai tad kano kano ruh shu buh. Na ka dor ba ngi pie de na ka 50, 60 te da shu ai 10 ba don pisa shu thied mlien. Tang 10 la kut noh. Tang une shi jlop la kut noh. Te ka long ka jingduh une mynta ban ïakren ïa kine ba la phuh. La wan lypa ka jingduh. Te ki die siew pat mynta ki ym don ïew lang. Kin dang khat nym khat trei shuh, kwai nym khat trei shuh, kine siew te ïa shna nai bylla. Trei kata snem da nang khat bylla shuh te ïa kiwei pat ki briew. La shu don beit hangne. Te nym ai bylla shuh kine te kiwei kiwei lei ïa kum khat. Shano kan ïa lait pat ban ïoh khew ban ïoh jia. Hynrei na ka daw jong kane ka lockdown ngi la sahkut ha ka jingshisha. Kine kiba don hangne hapoh plastik kum kine ter, ngi donkam ban rah ha kine ki khiew ba kin heh. Ynda haba ki la heh ngi pynroi, ngi multiply. Ngi kdiah ïa ine i tnat iwei, ngi pynsuh, ngi kyllum ter. Te ka mut une uwei u khiew ba la thung byrti u la heh kloi, ngi ïoh ban kdiah kine ki tnat. 10 tylli lehse nga shu buh, na une uwei u khiew u lah ban mih. Te ngi die pat ïa kito itynnad tang la heh ngi thung poh plastik kumne. Ngi la die pat ha ka dor 50. Ka mut kane ka balti kawei, une u khiew syntiew uwei, tang 50 lait u kmie, tang ki khun ba ngi ïoh multiply la long lypa 500. Hynrei ka jingduh mynta ka long ngin pynroi peit ngi sdang thung iwei ar shu buh. Hynrei kine baroh khoit ba mut ban thung kumne kine baroh khoit. La shu ïeh noh namar ngi sngewthuh na ka daw jong kane lockdown lada ngi trei ka shu long sep ei. Te ngi la shu ïeh noh. Jinglong jong ka ïew ha sor hi ka shong ha ka jinglong jong ka ïew, don ka ïew ka por ba khlaiñ, don ka por ba kham tlot ka ïew. Hynrei bad la ka tlot ruh kam da long tlot haduh katta katta ïa ngi hi. Namar kine ki hotel kum sha Sohra kine ki tourist, kito ki tourist spot kito kiba ïa shna ki hotel kiba bun shatei ki la order bha dukan, nangne dukan supply pyndap ïa kito sha ki tourist kiba pynphuh pynphieng ïa ka jaka jong kito sha. Kine ki symbai ki wan napoh Japan, kaba ngi khot kata ka Sakata Company. Te kine ki symbai tang shi paket 4800 shi paket. U symbai nangne uba ngi thung shuwa kine ki barit. Ngan pyni nuksa hangne kine ki barit. Da ki la kham heh. Ngi rah pat ha kine balti haduh ban da long kumne. Te ka mut ngi ju die barabor ha kine balti. Ka dor ka long 200, 220. Kita ki dor ba ngi die. 200 shaneng ka mut dei ka por ba kem ïew. Hynrei 250, 300 ki dor, 400 ki dor. Kata nga sngewthuh ki dor 200, 250 ka mut ba kem ïew palat bym long bro. Ki syntiew nyngkong hashwa ba ngin rah ha kine ki plastik. Ngi hap sara shuwa da ki symbai ha kine ki balti, ha kine ki jaka ba la pynkhreh. Kaba ngi ong ka dabor, lehse kum ka dabor hi ka long. Te peit baroh ngi la thung ter. La dap lut kine ki sem kum ma phi ïohi. Kine ka mut la dei por thung la heh palat. La hap ïeh noh ym don jaka ban buh ïa ki. La sa kut. Kine dei tang ban bret. Te katno hangne ka jingduh. Kine la shu ïeh noh. Kine la poi sha ba duh syndon. Sha ba kut syndon. Utu la sep ei lut ba symbai. Ym ïoh thung shuh. Ym don jaka shuh la kham ngiah. Te une ruh peit la dap sbuk. Ym long shuh. Kitu la sep ei lut baroh. Te ka jingduh, ka wanrah ka jingduh kiba bun. Hangne khyndiat ngan batai ïa kane kaba ngi lum hangne. Kane ngi peit ba ngi lum. Ka dei ba ngi da thied khnang ba ngi pynkhreh na ka daw ban thung ïa kine ki syntiew. Kane ka dei ka sboh kaba ngi la leh kyrpang ban phah da ki nongtrei, ngi kin ïalum ïa kine ki sboh. Te kine ki sboh dang shu wanrah kumne na khlaw. Ynda haba la poi hangne, kine ki nongtrei ki hap ban shna kine ki sboh, ban khleh lang bad kiwei ki sboh, haduh ba kin da biang, ka mut ngi sa thung. Te la kumno kumno ka byrni 50 kilo, kaba ju thep khaw ka byrni 50 kilo, ka dor jong ka ynda la dep pynbiang na dong sha dong ka la shong dor kumba 400 tyngka shi byrni 50 kilo. Ka jingrem jong kane haduh katta ka long. Namar ka jingbym lah ban leit die sha ïew sha hat, une u rangbah u la kyrpad ïa ki paidbah ba lada ki donkam syntiew kin shu phone ïa u ha kine ki number: 9402311885 bad 94021820.